Hero try, hero try, hero try. Ka Living Word Explorer channel ka ai ke jing kubles nem thamai basuk pat bakmen ya phi baro ki viewers bat ki subscribers. Ha ki bade jong ne channel pautai na kar khu na kat bat phi. Teng ne snem ngim don e ka ban ai a phi ten re sukwa tang kan ka we ba ta ka long ban bu ke jing kar khu nam tai jong phi baro pautai na kat long ba jong snem ar hajar ar phu ar te kumta riang ni ke jing kar khu bangi kwa ban bu na kapta jong phi baro to ni lai so try break pa jungi bam neng shami ko try ni ai kan ki jungu baro marki jing panyai ki jong me ka ba me la panla ki try ni long ba kan ka channel maka long ka jing kar khu na ka banta jong baro ki to ki pakwa ban jit banya tin ki jong me ki jing kai ki ba don kam ki ba e ki ba thain ki ba me alam long ba ki jong me pan ni hang ni tinggi don kini ki subscribers kini ki viewers baro ki ba ya don bantap kini ka channel klaim ki inamla ban le irm kinang pat kre bat kinang kren baro kalong ka julen e klaim ki na try kumag tong ki bantai ki pan yar tin ki jong me kar khu e ki try ai ki kamet ka pakwa ki bakya ngama jong na snem kham tame bang yi kini ki bor jonga parthei ki bor ka mariang kilong ki bakhain bor ni pon sikri jong me ken like ni ki baro try Kunta siya maging trying IT hakan ng por agat agad yung kisu. Amen. Sa isin pat, senam thamay basuk madbakmen ya pi baro.